Hagalai phu tarik Jylliew arja arpoi ki Nongshong Shnong kynthup naduh ki longkmie ki samla bagi nongialam Shnong ka Ryd Nongkhrah Lumbyrhing ban Umrangksai haga jingsynranlang ki nongialam ka Rbyf kila turupuk ban pynpaw ki Pyrshah halor ka jingthmu jong Bah Cornelius Kharhunai ban plie ka wine store ka thmu ban bu hapdeng ka Ryd Nongkhrah ban Umrangksai ka hapoh ka Raid Nongkhrah. Yakani ka wine store Bah Cornelius Kharhunai ula shimwai ka jaka jong ba don bok lang ling do hadi bala la pinbit pinbeng ki kot ki sla bar ki jingbit bala yo na ka DC bar ki bor jong ka raj kane ka jaka katum ka jingtip ka jongi mentua kane ka jaka ka balat bat seneng ka ding Umrangksai bukni carum idon ki dispute ki bana kaliang ka raj ki ong bakadei hapoh Nongkhrah idon ki dispute pade jiba ki penkam bakadei ki Snong Umrangksai bat ki samla ai de ka jingthok ka bat ikna tenrei ka balingok kalong bakum no mari abu ikane wine store kata ka jaka ka kelano hala jong hamar doloi niti bara te ulum Snong hapoh ka jingplie jong ka Nongkhrah syati syarum kade ka Snong Lumbyrhing seneng kade Snong Umrangksai te kumno tang ine ibenta on ai sa ka pamar doloi ka ba ka jingjingai ka jong ka ne like kilometer ri ai sate bar sa kawei kalong bah ka bede ba ku public hearing ru lale hasnong pamar doloi ngamtip laki la pentip ba ikino Snong baro nig sila sok ya katangim la bentip den ring isim ba kadai tang kabut tangjang jong ki nongialam jong karat ibadan ni kajing kwan mentoi simet ban penkela ya ki ya kane ka jaka ya kata ka jaka seru serpin ka bami nimla ban mudur ki Nongshong Shnong de halor kane ka benta na kaliang jonga ku Umrangksai Shnong rengkat lem bat astan Umrangksai Shnong na Snong Lumbyrhing rengkat lem bat Umrangksai Shnong jong ka Lumbyrhing ru nilai yaki ya kane rengkat lembat ke jingpyrshah Umrangksai Shnong na Ryd Nongkhrah ru nilai yelek sitom ha banya trilang rengkat lembat ni namar isuku ba kadan ke jing sokia ya kane ke jaka namar baru si katu Ryd Nongkhrah ru kalapet ya kane ke jaka den rei mynta na kaliang jong karat pat ile ha kane ke rukom ni Pyrshah jur ya kane lada ka Ryd Nongkhrah kadon kam ya kane ka wine store ka diban bu sete taka daw ban nangi na ting sang samla Ryd Nongkhrah nisim ya kawei ke jingmut bangi Pyrshah dalele do marte ban bu ya kani ka jaka hani namar ba ka raj kale don bor tang ban yo katok kane ngut ke jimantoi lada ka Snong pamadloi ka don kam ya kani ka wine store kala dai ban bu sete Snong jong kita dam sibu hani ko ka jaka si kani ka dai hi ka jaka ka ba ka Ryd Nongkhrah kala pen scam naduh hentai lada ki don kam kede ban bu sete Snong pam mordoloi kani baro ka dai jing la sop jong wei naki khat jong Rbyf bat ulawan mi yang ngaru ba u phon u granda tin Jylliew utaw de ampli well thank you ha kerman ba de samla bala rumpa ngin si saw de ban ra udah ban kren ya ka sur ka bajai lane ka bajam ban Pyrshah ya kene ka store handrei pat un ra ya kene ka kam ka ba Longbian ha ka imlang ka salang ni kum ki sang samla Ryd Nongkhrah ni Pyrshah jur ya kene bat dalale ngim nemperiang ada ka ya cekmat ni Pyrshah ini yang Pyrshah ya kene ka kam yang Pyrshah jur ya kene namar balai ikun samla jongi la sai ni ka ba dan hangne kamut lajot lot barakai te nakata kadau Pyrshah jur ya kene Nong kitkam jong kalai Snong unit Rbyf lai Snong unit ne apo lai teling Snong hiro ngi adon bertalang abal Pyrshah ya kene ka store ka kene ka por buka nagalian ka jongi kamar bangi im isa angne ya trelang bar imlang salang babaha jong ka Snong kita ngi i bagai Pyrshah jong kita bar Snong kita nongkmie kita samla ya kene ka store kene ha kalti ka padai kumta nagalian ka jongi hiro ni Pyrshah ya ka dalele ru am ya kene ka store bat nagalian ka jongi ro ketum ka jingkren jong samla ba sekmat bagi pensai menek jong ba udon woi u hot jong ka Rbyf bekerja u ampli well thank you uba dodon keti ha kapan pen yang kene ka store hang ne na kalian ka jongi ho itu boleh lak banlong du hot jong ka Rbyf ndrai udai pat ule ya kene kampat kumuru simet nakam la jong simet kumta nimdon ka jing sngo ka jing ong jong samla ba udai du hot jong ka Rbyf ho ndrai ka jing le ene kam ule kum kakam simet ka jong u le kumta na kalian ka jong ni pendram ro bala dadon kum kini ki samla jaka ban te ka imlang salang ndrai ni te ban ka imlang salang ka besniu Bah Cornelius ula thmu ban pleno ha kani kasngi hendrei kansan nami ki Nongshong Shnong ban Pyrshah halor kani
Dainamar ke jingpoi kloy ki bor pulet blala ban temno e ke jingkan hoi ki paiba berkumjuru ban tem ki ginu ki jingja ki baskosi. Nên là dạy juga kan dum di pun pun sedem tang la dạy ne kam Indonesia ngalai dạy lumba sani bin pabin man lagi Shnong man lagi di langbat ngam Shnong langbat rai bat kila ai boring ke Indonesia bagan plie kan itu kan kane ke Jakarta bari ka apa kita jong ba dan bok ndo bade ndo na jong rai bat ki ong ban nakaliang karan kila ai ke Indonesia dan nakaliang jong Shnong pamroi kila ai ke Indonesia kan ni ke Jakarta kita ru ka tulir khoi kila de jong hapdeng Shnong pamroi ka kumji kot slang ngala play Tena liang saudara ulah ada ai tulir ni Jakarta bak Shnong pamroi jadi untuk ngal apply hapoh ka excise department kilawan menle public hearing akan ni Shnong pamroi Tena Shnong pamroi boro ki 100% ki beri ki support ki ai favor bagan plie ni dukan te haden ketukan ni sedang masnani dukan te haden tu kidan ki baong bakalani ka mahap Jakarta jong ga Shnong pamroi hap suka ni modern Shnong te haden kata ngalai konsol bagi rang bak Shnong jong pamroi bat tinjur ki Raid Nongkhrah yang MP snabe ya bisma kam ka tu gadi kam ni makani ka puta ka tu ni tong hap jong Raid Nongkhrah kita ka Raid Nongkhrah ka badan bor bala bentai ni ka Jakarta no ka Shnong kumta ngaruh ngalaya sekaman ya haden kemudian subon objek menuru detak ada abangan saplino kan wa ngala dilatip bangan saplino hantar subon objek wala tarong ay sa persang man ni kran bagi modern Shnong ba ni ko jo di studio na galam ni tiba tim semua banala dengan mapiong ba kani ka Jakarta kamle ka Jakarta jong ka hap sumpomloi kani ka Jakarta ka dei jong ka Shnong ba hap ni modern Shnong bagi orang Pyrshah ya ka ya Pyrshah ya ka di bisa jong Pyrshah ya ka di kondo ni ka te kata hoi kaliang pat nga ong ya ka pup sam tangam dan bentar ka Jakarta jong no ka hap Shnong no ngali tang nong wi mo simai ni ka kata ka Shnong hapi Raid kino punya Shnong kita Shnong ba Indonesia nga ka bor ni kino yang plus kataru nakaliang di siru layak apa inquiry kila flap ba kani ka tahap katung ka pot kesla dokumen berkai kala hap ka Shnong jong ka ba harloi dekat angta ki sa ayodar nga bangan clear kan dengar uklam daya ilat kilo do kunang hamna dan bor ino no ngalayak katung ngalay sya di snam mon pelukan umde bang suang tam tanang jan lingba ka jingya lingba di ya po saya sembah dengan disiu ke sembah jangan tarang saya halau minister level bang nak layo bang order dengan layo dak license ndi bang supli ayo dak license dak layo saya nak skam bangan peno de hang tati mentasi ka de singi bangan pli ka jing sang supli ka ngampel pekat ba ka jingwan jong ki marjan Shnong kila pen kre banwan ban pensange ni kan ngam simla pokai wala katarung karmen bakan sapai sa jing yesu di